u Professor Kailash Chandra Biswal ubade u Registrar in charge jong ka North Eastern Hill University Turak campus. Ulaman saujur hakabenta jong ka kli hadien ba kibriu kibam laban itu kila Thombor ya kakali jong u hajan Mawlai bypass hakapor kumba san baji janmiet hakasmining kong. Kat kum ka Jingthombor jong u Superintendent of Police ka East Khasils u Vivek Siem ula ong kumba san ngot kibriu kibapong mas kila ther mau ya kakali shwaban pet shakakhlaw kabadon hajan. Kinong shong pat kinong shong dukan kila let marmar sya katay ka jaka hadin ba kila yosngo ya ka jingkluma. Layalam no ya Professor Biswal sya negrims ban pa examine yu bat menta udang sya sumar ha katanat neurology. Nakaliang jong kipulit kila register case bat zdang ya ki jingtoke.